Kikubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hopo near Fabricate Shillong. Ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong. Ka 3 Olives Restaurant. Bala play nakbantaban Shakriya P. Hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating. Ringkat ka Cosmic Kingdom. Ka Jakai lekai bapaw ha Shillong. Bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating. Bala le da ka Meva Enterprise. Nakadaw ka jingbom shimkhia jong ka sarkar jilla ban yada ye kishnong kithaw kibudan hakithain khaput bat khamtam halor ka jingsha kantor pot haka jilla Assam kinong elam jong ka dorbar shnong rata chera ka badang hap hapo uput usam jong ka East Jentia Hills District kilashim haladi ya ka jingkit khle ban yada yala uput usam da ka balum ye kipat ba ban penprano ye ka surak balashna harut kawa malidor kabadairu kawai nikiwa kabaki nong shong shnong nakajala Assam kijuan klong beain yiki mau hagani kawa nakapor shakapor wat hadin bakador bar shnong kalabo da kajingmana ban klong mau nakani kawa uwai niki nong shong shnong jong kani ka shnong malidor uba penklan dhar uliyathu bakani ka surok kadai ka jaka baki nong shong shnong kiju set kiju penyeng ya ki kali ki jongki habaki leit sum bat leit set jain shakani kawa bat ki juyai kejat pan lingba kalinti red hadu bandapoi hakawa malidor yakani ka surok balati biain la suba balati penhe da ka kali po shilom hagasngi ublai hakapor baki nong leit sum bat ki nong leit set jain ki dunabha ban leit shakani kawa katkum gajingya tho jong uba penklan dhar lalap yakani ka surok daki nong shong shnong ki badang thmu ban leit sai jan shakani ka wa ha ka step jong ka la sngi ublai ha ka bakila pentip pat mar sha ki nong yelam shnong ki bala hier jure pat yakani ka jaka nakaliang jong ka dorbar shnong rata chera ha ka khatlai trik ukula lengkot arazar arpuwei kala lum ye ki paj ba nong shong shnong ban leit penpra sisendon ya kani ka surok Kenang ban yada na ka jingwan klong mau beain jong ki breu na ka jilla Assam. Kumbang ini ajin tip bat sekino lagi kemat. Baman tale kasar Assam kalashna sendon da usrok hadu bone poya haji king malor banyo klong yau mau na kete kawa. De kum gaji mentip na ngiyo iba na kalian jong bors nang tasara ilalik ini baik ba nunin kesini ka kalai tarik kile ban backtrack di Kharasam bachna surat bat kila pemprau ya surat bachna da sarkar Assam de na kalian jong ni ai gaji kasan bakura ya bachna tasara bat ki baik ba nusus nang kibla shim ya kan senjang ban pemprau pom yang nusorok balasna BM das sarkar Assam kene kalong jingbudin ke sini ka jingide bat kana ka jintur put jong di Kharasam da ka krong yo mau ka krong mau BM na kana ka wa malidor barang hap apo usam juga jalan jong